karai jong Voice of the People Party VPP Central Executive Committee yau ba Winston Tony Lingdo MDC na nong thamai kumu Chief Executive Member Banwan jong Khasi Hills Autonomous District Council hadien ka jingi no kam jong ba Shemborlang renja nomor ka jingbam don jong ha kamet ka basat ka baklan kalapan long yau ba Ardent Miller basayo maj President rang ba jong VPP ban ai ka jingpen sai bah ka no nong rim la sei ya ka kerteng jong Habakran sekilat pathai kubor hakan no pai sngi juga arpusan tarik unai luar araja arpusan uba Ardent Miller basayo moj ulaong bagajing jit yo ba Winston ban mi bujli haga jaka jong ba Shemborlang kadai hadien baka party kala board dien ya ka executive committee bat ba uba Winston ru udai uwei naki executive member ki badon hasanda ban yatrei kum ka kenhon Nalor kata ulaong ba Winston udai uwei naki executive member ubala sngotu khambha ya ka rukom perkhat bat trei kam jong ka executive committee Lesi kan long ka bapla lada pitip ya ka Jingshitom ka ba uni unong ilam Jingshitom bat ya kikam ki ba upentelun de kom bakalong hi de tap hadu ba kata ka Jingshitom kala sngo kala ban khia imat kom bakan pentut ya ka Jingtrikam ka jong uni unong ilam ba dem jingi ba ula snuri ban eno bat kom bangi jong hi ka party ka nget kata ka nongrim Banginum Shong haka Shuki lemda ngila ban peni kikam. De haka por ka ba uni unong ilam jing usothu ba imat kan yang bangan peni kam namar kata ka Jingshitom. De haka bakum kata ka por bat itai por ilong tang khandiat por te kam don kanu ka jingdu nong le se banong ba ula Shong Jubor haka Shuki klem la bale kai kam pat simla don ka bakum kata. Yusufu babi pi ko ang dusay tayo nang ito. Ato pi ayu ni romba pi say when CEM kung CEM habay ko dito kan ko. Pi kajing ka habaka party karai ban say ya MDC ban mi jonganong tmai ban mi bujli kumu CEM kadai ru habang ni budin ya kani ka isi kabalai lam di ba Shemborlang renja bat uni udi way ne ki EM Umdei tang mau de way na ki CEM mo kana ba phin so tho yo piong ba de tang mau de way na ki CEM ki ba don hasanda ki be trei kum ka team hakani ki isi ka bala let no ngala ba nong mo te namar ba ka jing trei jong ka party hi kalong ngile yang tai da nong rim ba kan don ka continuity ban beteng ye ki sin jam ki ba ba ki ba CEM u ba la eno ya ka kam mo kan ya chaprang ngipet bat napreng kini ki CEM ki bidon hak isi uni way na ki CEM ke ba ya ringkat haki babun ki cap ubala sungthu khambhai kar kom perkhat ba kar kom trikam jongka party ba ki isi hakini ki banai ki blale ila banong ni gade jing trikam lang marjan bo CEM bala lit no em kam dei kata ka jing trikam kalong ka jing tulun mdei tang ni kumbang ongi phi umdei tang way na prengki CEM ki badon haka team bat haka jing trikam haka isi ka blale ubaga party ka smubit bat ka smu dei ban penmi bujeli haka jaka jong CEM Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya